Noilam ujungi beliban pet ban kmi ya ka Mautharashan constituency idon gini kiri rangba napo Maukerwat constituency ya ka party agan ka than kini ka dong kibalewan ben sunran mingi shagani ka jaka hot nangni national kiwan kini ka sama ba kit boss im ba Nathaniel Mauri ba David Umwi ba Penscam Nyota lembat kiway pat kibalewan banya sunran na mingi shagani ka jigalan ni ay kublay kerpang ya menteri balai ka contemporary snobha yangi habang ipoy hagani ka shnong ba hagani ka jaka ya ka executive committee ba ikit khot jong ka committee shnong hi barokwe kibla pedang snobha yangi kom ka party ba ham tame ya phi ki pat ba hapring ka jingshit karang joga si Bayo snow ya kajing pensyai kajing ikom ki nongelam juga party. Yemla klem da aingo yu blay ubla don ringkat ha kajing ya lenti kajing ubla da ubla care ubla ri ubla sumar yangi ubla pelaj ni nagi jima kajing mensaw nagi jingpang kajing shitong bakum ni ngira ban let nagoi ke jaka shagoi ke jaka ban pensyai yaki pajba nong shong shnong kibanan hakani kari ke be kajing Orang semua tu bahagia ke jaka kumalamat pang mana dah nongpunya kidan kiweru ki jat benre ke belasong senang hagali ke dong kathan ke jungi yesngo ban ai khuble kum jo iki yesngo ban pediang sno bhai iki bat bangi kwaru begitu ke belasong tu yagali ke tin khasi ke jungi ken pelet jimot ken shashkor bahar ken ye thu lem lu iki wei ya kanongrem jong ka voice of the people party ya ka thang jong ka voice of the people party the voice of the people party ke ke seng san perkhai ka bathmai ha ke ke jilla meghalaya kamri tang ke seng ka ba trekam hapo khasi jandel sinde ke seng san perkhai ha ke jilla meghalaya borokwe But the voice of the people party can select what Garu Hills. Ban pensimu tu, yaki patba yaki nongrim jong ke party. Yang mentang yang pat yopor, hendai kita buon ba na Garu Hills, kibala kirki bangi ngiladai ban legno capok Garu Hills. Kila ui ling baki news channel, ling baki YouTube channel. Ya ke jingkrai kam jong ke voice of the people party. Kila iya ke jingkren ke jingi hapo assembly. Kila iya ke jingi linti ke jingi. Hadin berle job ya ke MP. Kumno bo MP jingi ulalik ban jingo. Ya kita nak try kam. Bagi kita ki skim juga sorkar pedeng. Kita try kam hagani ke jela ke jingi. Bakham tam hagani kathan khasi jandels. Kila iru kumno bo MP jingi ulak keren hapo parlimen. Kani kelaktik ya ke jimut ke jepakhat jong ki para garu ki berana Garu Hills kiru ki kwa ya ke clean politics kabalong dan nongrim ke jungi teng ada kerpa da ke basngore de ya kitu ki para garu ki berana ke snong ki basngo tho ya ke ten khasi bagen sngap ha ya ke ei ke bangi ikran bar bakiru ke ne tho lam ya ki perlok ki bahaye ki basem ki jongki agni ke por kumramai phang meneri ba gross ni dakwa kum ka party bo MP undi don ringkat hagini ki meeting ko mangilale keleng-keleng kenai namar ki kam ki bakerki lade ban hiarno se Delhi ban pendak ye ki kam bat de namar ka takadaw im shinala ban don ringkat ndre ila kwa e ban don ringkat baila batharu ingi bangim de ban klet pan ai khublai kirpang ya ki patba nong pershan bat ban pensimu thur lem ru ye gitu ki wei ki bat pershan ya ka voice of the people party bangile ya lang nang ne shakmat komno bangilang penklan ya kene ka party bagala banai kita ka jing shakri ka ban penmen toy ya ki patba nong shong snong ka bala panon ra ya ka roi ka par ka shong sok ka shong sngai ka jing mentoy ya ki longdin ki mandin ki jongi Karanikor constituency
Kadai ka way lagi constituency ki ba mangi kum ki nong yalam ngem kmi lenti bangin la ban job hagani ka MP election. Nrei andalayo ya result. Kalau penlingo yangi haringkat ka jingkemen ka bakrau bantip baga renikor constituency kadai ka way na kita ki constituency na kita ki life huar tuli ki constituency ki bangi job hagani ka election MP ka beladap. Ngelayo adu shipo wajar ruspa anyo pusau buat nagani ka constituency. Kadai ka jaga ka bangim patyolat bangam. Kadai ka constituency ka bangim patyolat ban rung ban pensku thu ban pen klain ba ya ka party. Nrei kani kami namar baki patba hak keleng ka ri hak keleng ka jela kila kuat ban yo ya ka jingkala. Ki patba kila snuthu ya ka jing hir jong ga yo ka kot. Ya ka jing hiran jong ga kamai ka kaji. Bat ki patba kila i ba ka lawe jong kani ka jela ka jingi kalong ka badum hapo ka jing sensar jong sarkar MDA balailam daga seng NPP. Ki patba kila stang banangi i ya ka policy traikam jong ka NPP. Ya ka policy traikam jong ka MDA. Kaladon kata ka jing kerdo kam ka jing kerdo jam hagani ka ri ka ide ka jingi. Kaladon ka jing hiar ka kamai ka kaji. Bat kumbagalong menta ka jela Meghalaya kalong ka way na ki jela ki beduk tam ha ka ri India. Ka jela Meghalaya ka don syotrai hakiliang baro. Nrei ka dega jela ka bagi jingsni ki karoy. Ka tu ka thim ka jurba hagini ki si ki bamenta. Teng-teng ada semua bitar. Bantip bagi beriu ki beduk ki babu ki dukan ki barit kila syatulut baro plan iki mar dukan juki nanga snow bandalap sisa iki kita kinontuk ladai banda ai daga tenge namar ki map show wadi ki beduk ki bekedu ki betrei song kini tu iki blang iki snyang kabakum kata kajelai bha syapo sor sulong. Kani ka sarkar kam shimala banai jingada jingsna jiginong shong shong. Ato ismo hundong shong shong bata jelaga kang hiar arsut kam nyan shing bangin le jinga seng biru. Baro sikatang ikang tala hakasin di balik jinga seng menta hak don nong ap hayi apek no. Wei na namar bam nong shu ban ye. Kabakum kata jingmang jingman kalawan jahat kala jingi dai namar kata tau ku kipat babe kade ka si ka bangin yuan kanum kot tang bangiwan ai ku play pi baki pilak krisyan ini nang yuan ruban kentu yang kipat ba ban pen kan mau yang kipat ba bangi dai belong kipat ba ki basta bangi dai belong kipat ba ki basyampang bangi di menong di pai baki bas ngautu yala ka jong ga bo ba yala ka jong ga benta ka bangi dei ban le laringi kwa ya ka shong sok ka shong sngan laringi kwa ya ka roi ka pan laringi kwa ya ka jingkiu ha ka yo ka kot ka shong hangi ki pat ba kumno ngira bat kata ka rai ka dei ka shisin san sna kumno pi nong haba pijit ya kita ki syakri ki jongki ki bangi jute patba kum ki nong mikmat patba kum nongi jit yau MDC kum nongi jit yau MLA kum nongi jit yau MP ngide bantik lu kai ka kamram jong niu MDC kai ka kamram jong MLA kai ka kamram jong MP ngide bantik lu kai ka jingade ka jungi ki patba baru MDC baru MP bat ku MLA ban ngide bantik lu kai ka hok ka jungi kom ki patba lenda ngi ki patba ngi perkhat kemai lenda mangi ki patba misang ban wanra ya ka rukom perkhat ka batmai ka jela ka jungi
kanang hiar arsut nangi syahma. Larangi dan perkat baga por election kadai ka por tamasa ka por yo bame ka por yo disha ka por yo kiat yo boycott yo bay dawai kata kajingkerman kajmi nam ta gilong din mandin kanang poy shunu ko kipat babi ya ka laway jong kari ka jadriu ka shonga ka jing start jong ikipat ba kunung isay ya kita ki shakri ki babet ki babyang ki banlet shapo kita ki dorba hawan lagalong sa district council lani lagalong sa assembly lani lagalong sa parliament naman hangta layat tay hangta layat hir ya ki jinge ki babon jong pat ba badai kataken kabal pelong menginyo ya ka sorkar kaban sensyaringi kandon ru kaliang perya kaban pet ye kita girukom trikam jong ka sorkar laga sorkar kala le hok shishanem laga sorkar kala tre hok nem ban kedo ye ki jingduna ki baga sorkar ka penpau let's say nagapor shagapor ban kedo ban peni baga sorkar kala ban tre khamba nam ta ka bet ka biang jo pat ba kaya gini kisni lami ki kot kubur ba ka jelami khanya mata ba kata ka jingma ka ba apti ka jelami khanya kalong ba ka la banong ka way nagi jela ki ba kit ram ki ban kata ka jingriam jong ini ka sakar ka shim